Hakaban ko ay ngapan pawi ya kajik sungo say sian pat lingba jong kani kano lingba jong kani ka step bangalayo ya kani ka lat banyo banya selok lang ban pen sungo ya ka kubor ka ketien ka jong blay ka ba im ka ba shisha ka ban ko ay ngapan pawru kajing ay kublay ya pi ki perlok ki ba i ki jonga ki ba ju sungo tanat ki ba ju i ban sngap ban sha skor ya ketien ka jong ki ba ju kershan ru lingba kani ka YouTube channel ka buram ka jingo ai kublay ya fi paro aka kertain ka ban bor tam ka ba thiang tam ka jong tribe e jong Jesus Christ hagani ka por nga khot ban ga yo we fi bapin ai por shipang por bapin sngap bapin sha skor ka e ba ka tin ka jong blay ka don ban pen sngo ha padeng jonga ba jong phi lang baro ngangit scam bapidana padeng ka met ka ba koi ba khia ora ka ni ka perthei ka ba e ka ba janjar ka ba hiran ka ba kum kani ka ba kum ki Kristan kira di bendono ya kajing syakri pat ba habala yo ka hukum na ki bor ki bahalor ki sarkar ban khang chipor ya ka jing syakri blay ka jongi haki ying ba kentang handra u blay na ki jongi bre simla ino u play ya ki lat ki babon ban syakri yo blay kalong ka ba koror tam om tang haki ba pau shabar hari ban syakri yo blay haki men sim na ka don ka jipa im ka jonga ba jong fi ti ka ika bentai ka bang kwa ban wan ra lengba jong ka ni ka step apeng jong fi kum ki parlok ki ba yet ki jong ganam shim ni ka por jong fi ai ka por ka jong fi batang shi por ngatip hi bun kam ka por thei ka ba em ka ni ka thei ka bun kam hadu ka takata ra ka ika bentai ka blapat yang ala ba jong ni ka step kalau ka bang pai ka jinglong jingem ka jong ka ba man la ka sni langa ya sharum mersaneng la ka ki kam ki jam ki jing troi jing kata ha ka no ka bentai ka bangi em yo i ya kata ka jinglong jingman jong ki samla Kristan hakini ki singi ki bamenta laong ba kani ka benta ka banga kwa ban wan ra apeng jong ilang paro kan ai hi ka jingkel lador ban thau thmai ane kumno kum ki samla Kristan gidi ban penker pangi la de na kani ka perthei ka bakan riang bat ka kerthei ka bamutlap ya ka bangan lecha khmat ban pen snow ya kani ka khubor shipor ya dem hoble ya ka jingduai ablay bu kpa jing ba beneng ka buram bar ka jingu kalong tang shame ba me lo blay jo ka beneng she jong bu blay jo ka khando she tbian u blay ba im bu blay bu shisha ai ngo ime ken go trai ba bela ran khat ya ba ni lang paro ba ngi long kum ne ko ngi long ni na pa ka met ka ba koi ba khia ku blay shi bun trai ba ka jingur khu long ya me u ba dei hok ban yo ila ka jong ka buram leng ba jong ni ka khlip mat ka don ka banta ka ba kraw ban pen so ban slok ya ka khtin ka jong me ngalong bri ba pop u ba jat ban baram Andrei ai ba ke cibun krek kalau nangau brio hari ki baro ki ban mino na karmia sidor uthli bet ngit ucanga ki long shisha da kajing bersat men sim da kajing ai bor ka jome penduk pendam ki jing sarong someng mat pliru ye ki do ki men sim ucanga ningkong apa di ki besngap ye kan ka khubor bakan long shisha kaban kajing bam ka bli men sim ke baro kajing IT ka jonga ka long tang shame bari hok badyo ila ka jong ka jingger khu bela jong ka buram ka por ka brang sa paro ngi IT keren ma mingin shot score amar melong blehi na ka buram ka jong tribe ju Jesus Christ ngadam ngadwa nga panda ka jingen amen kai ka bantai ka balapat yang alam ba jong ka step ban wan ra ka khubor ban ngit scam ba mana preng jong fi paro phila ju so ya ka ni ka khubor le ma ki shakri ki jong blei le ma ki teman pesan ki rang ba balang kumju ma ki pastor ki no ela ba phero pher ki bala ju ban keren ya ka ni ka banta handrai ngan oi fi tin ka jong play kalong ka ba thmai nai ka posh ka kalong ka ba em jiunom ba de hang ta ka ngawan ra e ka ni ka khubor ban kata kalong ka bangala pan shonung rim na ka shiti ka ban ka shiti ka jong wapsor pol ha ka balang ha po room ha ka lenong ka ba khat ar ka khot ka ba ar ka ba ongkum ni to wat pen senrem ya ri ren khat bar ka ni ka parthai handrai to pen kala dur no ken dag ba pi pen thmai ka jingmo jong fi nang ba pinyo tep ka ba kumno ka balong ka mon ka jong play ka ba bha ka ba pen suha bat ka ba janai die la dingi pe chisen pe ya ka ni ka benta ni so tu shai kalong ka ba sok ban so tu hanrai la dingi ti jlio do shibun ki bangim la ban so tu ki bangim la ban shapang uliu absor pol uli vriu u jong play u ba menwei menor u la long shun jong play nong shun unong
penyapno yaki Kristen ki bangai ya boleh. Ada hadin kalian ti Damaskus sabara ka jingtmu balik ban pensitom kita ki Kristen. Boleh dalam ka jonga jing ulak tayo. Badul IT lo yala di badolong ubreu ujong boleh ulong yalap ubakrau jong boleh. Haba uniu apostol Paul. Uniu apostol Paul. Uyoi ya ka jinglong jingem jogi Kristen. Dari kita ki kesamla Kristen. Haka balang hapo Rom. Kadon ka jingkit ka bakhia. Katon ka jingkit ka bakhia ka jem ka jong u. Ukwa banwan ra ka jingkela. Ukwa ban keren ya ki Kristen haka balang hapo Rom. Ya kini ki kentin. Uyoi diang-diang ya ka jinglong jingem. Udon kata ka concern. Kunu banwan ra ya ka jingkela. Yaki Kristen kumnu kentu kanika kentin kentu ka jo apostol Paul yaki samna Kristen bariki baget ki badan ka balang hapo Rom daga bawang wat pen senre merengkat yala di bat kanika perthai kai kanika kentin ka bawang wat pen ya senre merengkat yala di bat kanika perthai kanika benta kalong ba upol upwa yang apa dia pi upol upwa ba kita ki baget ki badan ka hapo ka balang hapo Rom ukwa ban long ki bala pengerpang yala dia na kani ka perthai ka bakan riang bat ka perthai ka mutlo ka ega jingya pertho bor ka jongi ya kani ka perthai hatung ya long ki Kristen kam perjolo kam pat simla piang mo kam pat simla biang mo yangi bangin em kumni ko mangilong balai woni upolo kren ya kani ka benta ka ega daw ka ega jiyo I ka jongu ka pelong yu upol ban kren ya kani ki benta haga balang hapo Rom. Bat kani kam simla keren tangi balang hapo Rom. Hari kani ka ketin ka bang ong video ka basang ka ketin ka jong play. Ublay bo keren la baki briu ka jong ula persap nan sim. Baka ketang ka ketin ka long ka ketin ka ba im. Bat ka bani juno. Ka keren ru kham tam ngam kwa bani keren jeliu than sipang ka balang hapo Rom. Hari nga kwa ban ti jeliu sipang kani ka jing Kristen jongi hakini ki si bani kini ki por man ta bat kata nga keren ni kong yala di. Nga keren ni kong yala di. Ngalong si siya Kristen upanadu dang kha ka kami lakha ka jinglong Kristen ka ying ka sem jonga nadu kimi I ki pa I ki kimi temen menchwa lakha ka jinglong Kristen hanrei ka eipat ka benta kum ki Kristen ngi di ban le la ngi phai sarong jong ni ka perthi mata mla shu ban penianu jor mla shu ban differentiate yek te ki Kristen la ni ki bompalong Kristen kanuksa ka bestam ka bakan IF kalong hakawi ka si men bakan ron po Kalkata haka jadi isha ka jadi kenduk lang baki pelok jonga baki ta ki pelok jonga dan pernah juga baki Hindu dan pernah juga ki Muslim barkum ta ter kinan kum bakat to kan ingot hadin ka jadi isha si habang aku mu Kristen ngam sim la pen kerpang yela di ngapnya perthubut yela di barkan ka perthai hapor bang yidi isha ngasim ni kata ka siapa ka jing thang rang jong ka met bandi kata ka sha naklet banduai bat kendet utau wei perlu jong beri Hindu ulo maki Kristen hatu kam dei mo ka shisha baki Kristen shua bakin bam le shua bakin di ya kan kuno kita penkentang shua harai ma pipan ngam yui ma pile kata tong kai ka pring ka bapin le ranya kani ka jinglong Kristen ka bangat thak no yela ka jinglong Kristen ka shisha hakmat kani ka pertai kata kani ka nuksa ka hikaya nga bakumno nga di ban penkerpang ila di na kani ka pertai ka bangi em bakum ki Kristen ngidon kata ka jinglong ka bakerpang ila di bat kita ki bompat simlau Kristen ngidon ka jingit ka baskem ngidon kata ka jingit ka baskem baki Kristen giri kita ki la penisno ila di ban kres hanrai ka jing em jinglong jingman jogi Kristen giri gisni bar kham tam ki samla kalong ka ba e ka basosi la ringi phaya ka riam ka be hagap kop kasan hagap tien ka thli haki kam ki jam bar habaro ki liang ka jing Kristen jing klanang herdor nekapor shakapor hanrai Paul walau beriau so boleh udan mapan ken mau ning kong yang ba ye phi ki basya ba kum ki Kristen ka ega benta ka bangi di ban le kum ki Kristen ka ega senjam ka bangi di ban le ela ka jong ka jing em ha bangi em ha ka ka perthai ka ba hiran ka perthai ka ba kenreang ba ka ba perthai ka ba mutlak u boleh ula jet yang apa ye phi ban em ha ka perthai hanrei om balong jong ka perthai ngilong hapo ka perthai hanrei om bangilong jong ka perthai ka ba mut ngidan kam bangin em ha ka perthai hanrei wat ailat pat bangin em bat
ki rong phong dan ki jinglong jong kan ka perthei hakini ki si bat hakini ki por ki bamenta kai kata ka perfect will of God kai kata kan ka God's divine plan nam ta ka jing ka jong ba jong fi la dingi phai la ka jong ka jing ngangi scam ba phiru phio ya ka jing Kristen samla ka jong fi ka kumnu ka bangi hato ka long lem ka punya di dor ba ka mon ka jong play hanrei kan ko to pen kelador no kai kumnongin pen kelador ya la ka jong jing hato la mo ban pen kela ya ka dor ka bo play la pelong ya ba dia phi ka kentin pen kelador hang ni ka ba mot bangin ino anda bagi replace no ya ki jingmot ki barem ngin bu pat la ngin replace pat da ki jingmot ki ba thamai da ki jingmot ki ba thamai kumdu habang yung pensen rem bat kani ka perthai pio ya ka jinglong jing kani ka tin ka jong le ka ba ka keren yang apa yang menta bangin pengkelador no ya de da ka bangin ino ki jinglong ki barem shadien in be ki bat thamai in be ki balong ka kum ka mon ka jong play ka bangin aban junom ban pengkelador ya ka jing ka jongi ka bamut bagi long kita ki beriu ki badan ka jing perkhat ka babha kum ki Kristen kum ki bangai ngin besaya ka jingmut jing perkhat jungi de ki babha tam badrungin pla ya lagi jong ki pop bangin wan sha ka jing kala ka bamut ka jingmut jungi bangin penkala la kalong ka fundamental different kalong ka lenti ane kalong ka nongrim ka baskem bakum Kristen kiri ban ba phinio ban ba phila ban tip ka ba kumno ka balong kamon ka jong play ka ba kumno ka balong kamon ka jong play ba kum ki Kristen kata ka mensim bagin tip kata ka mensim ka ba play ka jongi la ringi pet na ka koren na ka sitiu pol ban kong siki koren hang tu ka batayengi ban penthna ban penthmai dor yela ka jong ka jing bagin don ye ka jinglong mensim ka ba ka jaman sim ka shisha ban pensopha ya ka mon ka jong play ki Kristen teng ki samla Kristen teng ki admit ira dia ki shim baka ka balong ka mon ka jong play ka ba pen bakla la ne ka pen ka ba shisha ka balong unblessing ka ban pen subhai ka jingmot ju berkhat jongi kita ka ki Kristen ki ba senjor ha ka jinget kita baka mon ka jong play ka ba bahat ni ba bahatam hari ki dak shimpat baka long ka ka ba pendu ka jing somha ha ka jing Kristen ka jing samla ka jongi hari ditang kita ki Kristen ki ba shisha ki shim ba kata ka mon ka jong play ka long ka ba bahatam ya ka jing ka jongi ka ba man la ka sngi ka jing jongi ka ba man la ka sngi kumno ke ngin kam bagi long ki samla Kristen ki ba khlan hau play ani ki ba khlan hau Chris kumno ngin kam ila de bagi long ki Kristen ki ba shisha la ka jinglong jing jongi kami didur satya bar kata ka jing Kristen ka ba shisha ki babon ki brio hakini ki singi menta ki bapa simla ngai yo Jesus Christ lagi bom pacha plang yo Jesus Christ ka jem ka joki haba ki kwa balong Kristen ki yet nengkong yang balong Kristen ka bakum no ka jing ka jinglong jingman ka jong ka long ka ktin ka jong blai ka ong bangalong ka mlu ka jing shai ya kata ya kita ki bom pat don la ni kita ki bom pat man ka jing shai jong ka jing pen ka jong try be jong Jesus Christ don ki Kristen ki ba ong ba ki Kristen tang ka kerteng bat bunsien haba ngaim shabar nala ka jong ka shnong shabar nala ka jong ka jella haba ngai kendo ki perlok ki bomde ki Kristen haba ki kli yang ki ong hato pide Kristen kalau ka ba yang aban jubab shisha kalau ka ba yang aban jubab bangalong Kristen namar nga sutu diang ila ka jong jinglong im ila ka jinglong jing im Kristen ka ba kumnu nga ngaim bunsien ka penek ranya nga habang apai habang yet ila ka jong ka jing nga sutu bangalong Kristen ubam pat fit akata ka jinglong Kristen ka shisha bunsin ong I'm just a Christian in name malong Kristen tang ka kerteng bat bunsin ngong bang ngadi tang Kristen ha pring ka jing excite ka bajor ban like na ka ka jinglong Kristen batang ha ka nam nga kwa ban long to Kristen ba dap dau mensim andre like a mensim jungi ka jungai na oblay kata kam don jing mot sho ka jing Kristen jungi ka mot ka bangingi syukur no yala dia na ka jing dei ka jungi baru play na ka jing dei ka pajan ka jungi baru play ngi kan mau ha Ecclesiastes
Kalau nong ka bakhat wei ka khot ka bakhandai ong le kamen ko samla ka jinglong samla ka jong phi. But tu ka dono jong phi kan pen kamen ya phi. Ka dono jong phi kan pen kamen ya phi ha ka si ha ka jinglong sama jong phi. Ngi sngo bagani ka benta. Ka ayang ikum ki samla Kristen bagin im lai lot. Ka ayang ikum ki samla Kristen bagin im lai lot hala ka jong ka man. Bagin le sngo ba bagin enjoy bagani ka perthai. Hari ha bakut jong ka tu ka benta lagi pule. Kalau ong kumnu bau blei te un bishar. Siapang ki barok kat kum ka jingle ka jong apa jong fi. Haba ong le kamen ko samla ka mun ka jing im samla ka jong kalau bagi le kamen ha ka jing dap biang ka hai ha ka jing dap ka jong men sim jong blei ha ka jing im ka jong apa ka jing ka jong fi. Kata ka kentien ka ba keren yang apa yang ngin kong bagi le kamen ha ka jing long samla jong ngi le kamen ku bagi samla Kristen ha ka jing dap biang ka jong men sim ha ka jing im ka jong ka ba man la ka singi. Kum ki samla Kristen Gunungin pentau dur thmai la ka jong jing em kalong ka ba shisha bagi em kum kita ki Kristen ki ba shisha la dang im dan yu blei ha ka jing la dang im dan yu munsi ma ka jing ka jongi kalong ka ba shisha ki bor ki jong ubaman ani ki bor jong ni ka perthai ki logi ba khlan hadu ka takata ki atak na ki weak points ki jongi ubaman u atak yang aba dia phi lemba ki benta ki ba telat de na mar kata ke ngilong ki borobor ki belong ki samla Kristen ki ba khlan ki ba ino iki jinglong ki barem bagin wat ika khmat ka jong blai lade begin thau thmai dori la ka jong ka jingem kum ki Kristen ngin thau thmai la ka jong ka jingem ngi em hagi ki sngi ba e ki bejen ja ki sngi ki ba ladang wan kita ki jing ladang kilana pendap ki jing tho ka tin ka jong blai ki sngi ki ba khaddo ki sngi ki ya ki ba khaddo ka don kami ki kum ki samla Kristen bagin penker panglo ilade ba kani ka perthai hato ka jingkli kalong ngira kloi ni em ban phla syakani ka perthai nginut nem bagin pla bagin ki Kristen ladang ngimpat simlalong kita ladang ngimpat ginak pertu buat bagin ka perthai kamu ngimpat long kita ki Kristen ki ba fet nam ta ka kerteng nam ta ka hima ka jong trai jong Jesus balapan kre ka hima ba jong Emmanuel kum ki samla ngin yet ila dia kum ki samla ngin duai ngin pensat bor ila ka jong jing em bagin be pertu buat ba ki jong ni ka perthai bagin be pertu buat ba ki jong ni ka perthai handai bagin prinkla dorno ila ka jong ka jing em om tang ila ka jing ya ka jing prinkla dor om tang hakar yam ka pe om tang haka jing puli om tang haka jing nang jing start om tang haka kam ka jam handai ngin thau thmai ila ka jong ka jing long jing em Kristen ka basisha ka jing mot ka basisha ka donot ka men sim jongi bagin dua he ublei nga next scam la da bagin jan shi ublei ka long ka bang haban ya shibon ki jing e handai try be Jesus Christ ukhot yang apa dia pi ong wan hanga barok ki ba khia ba ki ba tha ka ji kum ki Kristen la ki bersang man jan shi ublei upli ya ka lat jong la jingkar khu upli ya la ka jong ka lat ban pen kelador la de ban thau thmai ai lat bo men sim jo blei ule ki kamba ha ka jem ka jang ka jong phi ngim pasim latip ka mon ka jong blei ka ba kumnu ka balong namar ngim pasim na priang yo blei ngilong ki Kristen na batang ka kerteng ngim pasim priang sisa yo Jesu la yo men sim ko ha ka don ka jong de hang takin ka e ngi bagin ki Kristen bagin ya penserim ya bagin penserim ya kata ka jide jungi badu blei penserim atau ngin penserim no ila dia badu Chris hang takin pinyo tep kaba kumnu kaba malong kamon ka jong blai wapsol pol kan mau ong ba omdesu ukris ba manga nga im nga ukris u ima po jong adi hang takin nga priya penthubut ya lebar ukris namar ki ek e baro ki bakar so ha ka don ka jong kini ki bentak ba blai upush yang aban le ya kata u blai kuntu yang u blai pen i yang namar ka ktin ka ladangi pule ka ktin ka jong blai ka long yit khmi ka ktin ka jong blai ka long ka lat ka lenti gi bagin thau thmai ya la ka jong ka jing em bagin yo tit de kaman ka jong blai gidan kaman jan sho blai leng ba ke jing duai ki jongi ki baman la ka singi la ngi pe ki khon samla ka jing thamula ka lo hadu kata kata nanu ka riam ka be nalo ka jinglong jing em nanu haparo ki ba andai ka tin ka jong blai ka ong ka tin ka jong blai ka yeban pen kan mau ngi na ka por sha ka por ka ong la ngi ko balong ki Kristen ki ba shisha la ngi ko balong ki Kristen ki ba shisha la ngi pe na ka shitiu pol ka bala hapo koren kala nong ka ba shipo ka dekot ka ba lai phuai ka ong kumno ngin bam ngin di ngin le ngin try ngin kita ngin le ya kanu ai bagi le ban penon buram ya ka mon ka jong blai ngin penon buram ya blai ken bat ka shitiu pol ka ba ar shau Timothy hang tu ka batai ngi ko tu phet yap no ken ne kita ki jing ko brai jong ka do ngin phet yap no ne ki jing long ki barem ki jongi namar ngi kwa balong ki ba thuma ngin phet yap no ne kita ki jing long ki barem ki jongi
Hande omba wat aishu ba ngindang im ba kani ka perthai. Ai ba ka jinglong ji im ka jongi, kalong ka ji im ka shisha. Namar ublei ubu yang iha kani ka perthai, omban long jong ka perthai. Hande ubu yang iha kani ka perthai, bangin yale ba kani ka perthai. Namar ki ngilong ki samna jong ka lawei, ya ka palang, ya ka shinong ka thau. Ki samna ki badon ka jingkermen ban wanra ka jingkela, ban wanra ya ka sandur. Ya ka perthai hi baro ka wei, ki samna ki badon ka jingkermen, ki samna ki ba khrau, ki ba khlan. Ni kirma u apostol Paul ong kumno. Ka Thessaloni la bi shem hong to, stis ki Thessaloni ka ong kumno, kalong ka basaw ong ha ka bawai no tolong pi ki ba khlan. Pan po ila ka jong singkai. Ba phila ban yeng scam. Ki jing ekin wan ha kanu mga por gimla ban tep. Hani tungin pan po ila ka jong ka singkai ngin shim ila ka jong ka ya ka jing da kli ka jing ka kut ka jing da kli ka jing da shalem jing bagila ban mi shakman. Ban thau thmai la ka jong ji bangi le prashan ki por ki jong baman. Namala ri don jisu la ri don mensi ma ka don ka jong i kamun. Ni long shisha kita ki brio ge panjes pertu bor yela ka jong jing bar kris balong u kapten ulong yalam jong ka jing im ka jong apa jong fi. Kaktin ka jong blai ka bakhat do kaktin ka jong blai ka jing roi sam ka number ka balai phunyo ka khot ka ba san ka ong kum no nge to IT la kan ti how try to gin submit ila die to gin IT gin surrender no ila die how try ban gin shane aru tang hau namar dei tang mau kai balong ka lenti banwan ra ya ka jing kala dei tang mau kai balong ka lat ka lenti ban ye shem ban ye kendu biang ban penyajan biang ya ka jing dei ka ja ka bajan ka jui badu belai kani ko khubor kalong ka balengkot kani ko khubor ka keren yang apa dia pi ningkong ki bas ningkong yang ha namar ka tin ka jong play kalau ka ba em ka bang oi fin ka bas dang kan pen em ru yang apa dia pi ada ki ngap om bangin shu ngap ai wat ai bagi long tang ki nong ngap ndaki bom sim la le namar ka jing ngap ane ka jing ngai klem ka jing le kalong ka ba yap haringin ngap ru bangin pediang ru ya ka bangin le ru ya ka ei ka ba ka tin ka jong play ka kwa engi bangin em bangin le ai bagi ka khubor ka balengkot ndai kalong ka jing ka wan ra e ki jing kala ka wan ra ki jing thadur thmai kan wan ra ya kata ka ba kumnu ku bagin tep kum ki samla kristan bagin pringker panggil dia na ka pada perthai ka ba mutrop ka ba kan ngabet ikni ka ha ki jing tolot ka jonga blai udan ka benta ka ba khrau bale ei na ka jing em ka jonga jong fi ai bagi ka khubor kalong ka jing ku ka ba khrau na ka benta ka buram ka jong blai amen.